Kubor ka Batisi TV. Lawan Rasha P dak Modrina Auto Enterprises, Maulai Nongkwar TSS Road Shillong, ringkat ka 3 Olives Restaurant, M Crown Hotel, Kendaila Shillong, bat ka Orange Nissan Loom Sopo Shillong. Wan bantit ya ka Kali Datsun Ready Go Batamai, ka Baskem Bat Biddor. Ka Khasi Hills Autonomous District Council kalarai ban penkrehi, laka jong ka ain ban yada ya ka hok jong ki nongrep, hadin baka Sorkar India kaladap menjur ban penlong ain ya ka Farmers Act kabala traikam hakari India barok kawai. Haba jubab ya ka motion ba wanra da UMDC ka Mauhati constituency uba Charles Marngar halor ka jingsir jong ki nongrep yo ba ya ka yaw ka han an sa penyai lut da ki he saipan. Hanray nakaliang jong ke executive member ka Tanat Market ke Congress Mary Karpuri kalayathu ba ka council kadon laka jong ka bor ka ikhtiar leng ba ka Market Regulation Act ka bansayada yakinong rep ng Nesha Khaman. Mr. Chairman, sir, I beg to move that this House do now discuss the legislation of 3 Farmers Act passed by the Parliament recently. The motion is now before the House. The mover will please initiate discussion. Kuleshwun, Mr. Chairman, sir. Kalong ke AKA ke ba sosi haba ka Sorkar India kalapas ikilai tili ki Farmers Bill hapo ki artili ki House Parliament but ke ba kham sosi kalong ba President kagi ladap ban ascend yang kini ke bill bat menta kini kila kelalong an akari kiwai kecila ngancujer katogan etili kum ke Maharashtra, West Bengal, Bihar, Jharkhand, Punjab, Haryana, Tamil Nadu, Kerala, Gujarat, Uttar Pradesh, Andhra Pradesh, Telangana, Assam, Chhattisgarh, Himachal Pradesh, Madhya Pradesh, Odisha, Uttarakhand. Jan baru aki state hapo kari ya jongi. Kabaki senong rap kila yen persya ya kene gepel. Kidon ki jela kabaki nongrap kila yen persya rengkat ki belakang. Ki drivers traktor ki penyen ki traktor ki joki he India get. Ki nongrap ki yen ha ki surok ba bat ki lintiral. Kat adu balang pensange ya ke jenia kiral bat ki kali. Hendrai ke Sorkar ke lapas ya kene gepel. Bagi Presiden laksan. Ha ke jela ke jongi ke jingkeli kalau ayu ki nongrap kitip. Hoi nak kalian jong kat ke jingla jong ki opposition party ke parti ke bangangadon Congress party nila persang ban persai pai ba nila pelongi ki meeting rengkat ke signature campaign ban persah ikne gedel hendrai na sotu ban amat tetien ban ong bagi nongrap jongi bakli hangne kim sotu ikne gebel kebalalong an mentah kum tawa na baladep ban asen ikne gebel reina sodai ban wanra hangne mentah hakani gesmi khnang baki pajba kim tip ayu baka Sorkar India kalale ngala ban ong direct baka Sorkar BJP kalale ki pajba ki deiru ban tip ayu baka state government jongi kalale na em halor kami enggak bangawan ra hangi bagi pajba kintipru bamangi so kumno halor kami ka kabil ka baningkong kadai kata ka Farmers Produce Trade Commerce Promotion and Facilitation Bill Ahajar Arko kabaan kadai ka bill on contract farming lane the Farmers Empowerment and Protection Agreement on Price Assurance and Farm Services Act 2020. Bak kabalang kadai ka bill relating to commodities, the Essential Commodities Amendment. Mr. Shaman sir kini ki aila ban penlong ya ki jingrap ki jongi ban khai shabar tang shabar jong gajala handai shabar jong kari ke jong kaba baro shikata ni penyayo hakiyo ke jongi ke benitip
kum ki regulate market ke ai ke banjai ni nang ta susu sekawai pat kalong bagi nongrep jongi ki hab ban yete ik agreement ban ai ki marap ki jongi ha kita ki corporation dan ki company ki bahe ki bawan nasyabah kan nuksa ke bajan ngan ai ke Jio company ha ka ba kine baro ni ke de tangkabut jong ke ke sarkar ha ka ba prime minister jongi Narendra Modi la IT shaking Ambanis but kini ha ka ba sedang kiwan ban terwa ai kini ke Jio connection free connection but ke ai ke baja mata ngam artian ban ong bakini kim salia ban ai ke dor ke he na i kumba kini ki jo ki breu ki kwa ban ro ha tek bentar sah kali ke wei ke bentar ban wan ning kong sikinong rap ban wan ha berkom ban ai ki dor ki bahe ban penbe yang henrei ai ke ban jah din habala dat ban te yang bat ke wei pat kalong ke ai ke ban jah ki yo ki jong ni kani ke jitmu nganut ban ong kadai ke jikwa ban pen kela one nation one market itu semansa baru sekatang iji penmi usum bajor kumbolong mentabun kinong rap i penmi dan lebih bat igi hame ndaikan poi ke por penimla ban penya iyo yang usum bajor nama arba kini di company kira pen kre lupa ban penyam ikinong rap bisa come shifting sesyaman sir kalong hagabai dei but the government support system lani namar kani ke minimum support price kamdan la omit yakan na kasinjal ai nganam kwa ban kren sibun dari khatu ke state government jongi balai ngawan ra ikani wa hadin balai ban asen do presiden jong kari India ngawan ra ikani namar ba khnang ba ngin thau kilat kinti na kalian juga council ka jong na kalian juga state government jong ka don ka notification ka ba ongkom ni ba ya ki nong rep sensar ki jong ni ki ba rep ki jaka juga sarkar ame forest ya utu umar on itu eu kum agriculture produce henrei ya itu part di private land andang itu ye ki kum forest produce ke kamram jangi kum ke council ka bangas ngau badai ban ong ha kani ke por ban ai jing mot chua ba ke por kan dia using up kurhu ye ni ban nguteli ya ki paradok ki prasnam gitu ban shimno ka hok ka jang ni kwa ban ajung mo council ban la kuno kala dei ka por ni bangin shim ni ka kabu ban khni bnya ban register no poloi na kle council ya ini ki jaka khnang ba an itu ya ki marap jang ni kum sensar ba kiwai kiwai kum ki agriculture produce ndai ka dan ke cuma ka kram na ka benda kani kari ke jong masa shamansa nakalian ke jongan lawan rai kini banga kwa ban yang snu nakalian jong ke isi oh naklem yu i hangno bangi kren ni kani ke pel kabla kalaan man dengan kwa ban yang snu hangni akani ke yeng ke jing snu ke jong ni baki pan ki steps ki bana kalian ke council ke jongi ni shim na ka banta ban yada e ki nong rap ke be ki jongi semasa zaman sa ngabu kene ki jik pa balai ngau ra e kene ni namar be ki pai ba ha ke jala jongi haduk menta kimtip e ki babon kimtip but the state government jongi haduk menta the claim pat kren e kene shano ki pai nong rap jongi kin pon lada ka long ha kene ko kam kan boy ka por bagi corporation company ke bahe kinuan hang ni bagi te agreement bagi nong rep jongi se kalau wei ke jongi bakane ke ke jing ka bakrao na kam bagi nong rep ke jongi kumta ngabu hang ni ngon ra ni bagi motion bagi discuss hang ni bagi kran
naga benda kinong rap kiberi ke jongi Mr. Chairman sir kini kilong kindia kiba nagaliang ke jonga ngakwa banyetai banyekren hagbede berkini motion ke wona publish Cukup dam ngayah ni ban kesannya kanika motion balawan ra dai MBC Amawati lakan sibun man pezutu ik jima abede pakanika bill kabala pas do presiden men apnu tarik September aja atau kata kadik sing blay ngamtip lada ka state dan ke council ka kersan yang kabel kemar empayo kubor empayo i te kumbang ikan berbol aki session beladab ba impentrekam no da ka minimum support price ndai akam dai ka jurisdiction ini ka dai state subject tekla syukut no but kani ka bill kanwan lambon ki private parties bagangit sisin melawan ki private parties mut ka minimum support price dai kelayak upah kanung trekam but kinong rap kinong hai jungi kilayap lang what ki agricultural expert ru ki ong ba kani ka bill kadan jingma sibun ya kini ki small farmers te sisian balawan simti hi da ki corporates can take over load ya bro ki small farmers te chairman sir ngi ong berbol ba kani ka de kendau siap jungi ke umar rap maryang de jungi ngi di try mangi ndai nganget skemba ndalawan kani ka bil kalawan ru ban la trekam pura kini kinong lab kinong khai jungi ke sekolah kinong bela apo kini corporates te kanong susi sibun te kum shenrai jungi nuksa shenrai la kadong bela pau nama bela poi sekeleng setiap tu belayo nam ndai tang ke GI tag lu padon GI tag bong geographical indication ba setiap jungi kamar ku padon ki baladon ki GI tag kumno hiru insya baka center kan rai ya kedor di mat rep mat yang jungi hanga simet ngam suya ham bat nga persyaru banangit baladangi persya kum kinong rep hadin habot uni corporates uni caput ada uni caput temut kinong rep ladam pa kinyo pisana no bandai ladau rem ha High Court, wala Supreme Court, kinong rep, kut no nali issue hi, paningit kalaput, berkhot kani kapal bakalong monopoli berkhot. Kumboong i member Barai Commission, kipen beach wa, kin I free connection, kin I good service, good network, hadian pat, kin sa klong no berkhot, kin sa klong no network kan sa snew, kin sa charge double triple, kat kapadai kalat buat tuki. Te kejingma kap ap ka bubun chairman sir but ka an korani ka constitution ngari ni ka apil ko ongwa ka an tersi kala diskusi ya ka an center nomor agriculture ka dai kasih list ini nget ba dari diksi datai kesani dia ini jingawati jingudungi bersetulan bersekolah seperti government but mengeskan bagi isiru anda dari suku but anda an jom berbeda ini nomor kaba jingma salam bersyukur Kublishibon Mr. Chairman ningkong yang ai kublai ya mover i MDC na po mawati ibalawan ra ya kani ka motion habede but ka ni ka Farmers Act ka balada pass ka parliament tang mentau snem ti hoy
kani kamat kalong shisha ke kaba susi aba kan kata ya kinong rep bat kumbang itip agani gajala gajongi ro kinong rep kidon kumbang silese kendai po persen ne tam na kendai po persen ro dia nilai ini baka parlimen kalau ada pas ya kani ka Farmers Act kini ki lightly ki Farmers Act bala ada pas ak parlimen bat bal ayo ke jing menjur ru na president mo kini ki lightly ki an ongrat bala pas ki long kini kini ka baningkong the Farmers Produce Trade and Commerce Promotion and Felicitation Act 2020, Farmers Empowerment and Protection Agreement on Price Assurance and Farm Service Act 2020, the Essential Commodities Amendment Act 2020. Tiganire kabaningkong kanika Farmers Produce Trade and Commerce Promotion and Felicitation Act 2020, kasha ya kinongrep, bandi ya kimarrep ki jongki shabar jongka notified agricultural produce market bat kumjuru shabar kajala klem kano gajing khang kani bar pat kani Farmers Empowerment and Protection Agreement on Price Assurance and Farm Service Act 2020 kaplila ya gajing ete akular contract agreement pedeng unong rep bat unong khayi hakador kamur jongki marrep hakaba kidi kithet klem don ki niki middleman taki ksiang magyong kadi ka balai pat kadi ka Essential Commodities Amendment Act 2020 kawan ra ya kendon an ka patmai ha ka ba ka jing di ya thi ya ki marbam kum ki cereal food items mo ki khaw ki kaba ki ata ki pulses ta ki dai ki terter di uphan upiat kini ki edible oils bat ki umpyang bam jadi ki umpyang bam an ki kendon tang ha ka dor ka jinja kum ha ka por thma ne ka khlam ka badan mo bakawan kum kini ki por kini ki khlam ka jinglin shop le se ka mai mariang bat ya ka jingki dor palat pot ki marbang tang bakani tre kam habai dei bat ka jing sam ration tikat kum ka jingong jong ka sarkar India ya kini ki ain la wanra da ka jing thu ban penkala ya ka jing yadi ya thi ya ki marre habaro ko kari India ka jing thu jong kini ki lai kali ki a ka long ban ple ki lat ki linti kumno banai bor ya unong rep bat unong thi ban yadi ya thi da ka jing lai lot klem da don sho ureu pedeng kini ki a ki persang banai lat ki nong rep bandi ki marrep lingba kata ka inan ka ba ki kata system electronic trading system kini ki ai la ru ye ki businessman ban invest ne kershan ban kentie ye karap karyang te karu company yo shakibe ki jilla ka ya pher habede bat ki yo shele shagade ki jilla ka jongi ningkong ki yo kari jongi ki penikya kini ki yo ki jongi la penya de ki ni ki kur lene ka district council kat kum ka market regulation jong ka Khasi Hills Autonomous District Council shakiwe ki state pat ki yo la penya ka sarkar da ka sarkar da ka bathung ya ki taki managing committee ki we ki state ya ki marrep bawan onra shikini ki yo ne ki mandi ba ki yo kadan kata ka minimum support price ndai ya kini ki marrep ru ambaro tang ya ki ba kumi kita ki keba ki kyo bakat tu kan ni ki marrep tie ngalayos no ya ka jing jing mut na kalyang ka jong MDC na mawati kumjoro MDC na bolan kra na sutho ba ki don kata ka jing sokhia kumjoro ngi kum kayeng hi bar ko ngi sokhia habala pas kini ki te ndai na kalyang jong ka council pa mo kita le ka jong ka act kata ka Market Regulation Act 1947 te kumbal ai jing mot kini ki members shakmat nga thare ba na kalyang ka jong ni kumbang lakran menen ro mo ila shimkhia ka department ka shimkhia ka EC ka shimkhia nila tep ban thau ya ka committee habayate ban amen ya ka ni ka Market Act
but haba nila kaladangnya hi syakmat bat kan sawan long sekendak se hakini kita yo ngin persang kat bala ban pendep no namar hang tu kila don ki kendon ki ba ni la thep hang tu ka ba kumno ka bangin pinsuk ya kini ki nong rat ki jongi te kum bangi don la ka jong ka an ru ni la ngin persang kat ka bala ka bangin le ya ke ka ba pinsuk namar ba ni so tu kum bala kren lada ni shusna lese ke ka banja hadin habo lese kinong rep ki jongi kin ma chi shai ka jinge ko belong member na po lain kra lese kin long tangkum kita kinong tre hapo jong kita ki businessman ne kita ki nong khai ki ba kham halor jong ki sakawai dia kinong rep ru kumbong no kumbla kren mene de member badan puram na po mo hati kinong rep keling saudong jong kani kari ke jong ini ki state ki paper kila persya jo ndai ka sarkar keme pat kala ya be shakmat bat kala de pass se kane ka act te nakalian ka jong ka sarkar ka jong ini ngam tip akanu ka dur ki react ndai pat nakalian ka jong ini ngin yele kat ka bala ka bangiru ngin urge ken ya ka government ru le se ka ban khmi ban pe ya kani bat ndai nakalian jong ka market department ngin persang kat kepala kemo phi ba kadang don under process kadang don ha kalinti ka basang kan no ngin let's say kam slim show ka bangin la bangin pendek kan ka final draft but balai bangi dale andai jin shisha ala tumuhi banwan ra kan yin menta kan ka session ndai hapet bin ban long shisha ka bada jana ha do kata ba kan numdan kanu ka let's say ka ba ya kan ka bil ka bangin wan ra ha house kan long ka bangin sha kan tai let's say mo ha ka sarkar ko ba pitep na ka DC department tingin le jana ha do kata ka ba let's say na ka council ka bangin la pa ban wan ra biang sa shisin pa ya ka da bentai kita kinong rep kin yo ta let's say ka jingsuk ka jongki hadian habot bat kan wan ra ka jing mentoi kinong din ki jongi te nagalian ka jonga sa banong dai kublay biang EP sa shisin pa EP broadwood ki members na po mahoti bat na po lain mukha balawan ra ikani ka mat ka ba kongsan ro kata bat nga hangni ro ngayeng ba nakalian to isi ka department ba shen ngin sa pendat ya kani ka amendment jong ka market act kublay shibun